Kani kadika All India Radio Shillong kubor ban puli de ibadah hon ramdi. Kimat bakong san jong kubor mentak stem. Penmena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result SSLC but HSSLC Arts. Penmi ka sarkar pedengi ki kendon thamai na ka benta ka jing penmi ki advertisement but penlong jing elang katanat investment and public asset management halor ban ai jing tip penshilor bat pen kubor ki pat ba halor ka jing baiting ka ha IIM Shillong. Ki kubor bapanya. Ka Meghalaya Board of School Education embos kala penbenai ka result jong ka secondary school leaving certificate SSLC but ka higher secondary school leaving certificate HSSLC Arts hanin ka sngi. Ka embos kala penlong ya ka examine SSLC na do ka arp South Tarik uleber hadu South Tarik uyayong but ya ka examine HSSLC pat la penlong na do ka arp San Tarik uleber hadu arpui Tarik uyayong arajar arpuar. Ka ame ba ai hun syakar bi jong ka St. Paul's Higher Secondary School Marbisu kalayo ka kerdan ka beningkong ka examine SSLC hakaba kalayo san spa nyu pusan marks ringkat badu arga dip saha ubadai na ka jaka punishment kat baya ka kerdan ka baar pat laya sam hapdeng umen minang man kraw karkongor na St. Anthony's Higher Secondary School Shillong bat karila akor lamari na Auxilium Girls Higher Secondary School Shillong kibalayo marsan spa andrip kandai marks haka HSSLC Arts ya kakerdan beningkong layo da uram yang nilap Chakraborty nakas Don Bosco College Tura haka baulayo South Pa andrip ho marks bet ya kakerdan ka baar pat layo da kabahun lang Maori jong ka Auxilium Girls Higher Secondary School Shillong kabalayo South Pa San Po marks. Kasorkar pedeng kala penmi ki kendon bathamai na kabenta ka jing penmi ki advertisement ban khmi ya ka bha ka miat ki nong thir khnang ban lat na ka jing sha ya lambakla la ka long hakimar ki mata ne ki lat a jing shakri ya kita ki kendon la pentrikam na du henen kesngi kita ki kendon kin khanglat ki advertisement ba ya dei bat ki jing di jing bam ki ba pen buat bat ki kendon na kabenta ki advertisement ki ba mang ya ki khanna. Haba ajing kren shakilat patai kubor ha New Delhi us Secretary Ketanat Consumer Affairs us Rohit Kumar Singh ula ong bakite ki kendon kin setri kamlut ya barok ki judge advertisement laki long hakanu kanu karu kompelat ni pen benapat ba yaki. Katanat pulit ke jela kala penlong ya ka passing out parade jongki MLP K9 unit hanin kesngi ha kamadan berim ke PTS ha Mauro Shillong. U Director General of Police ke jela Dr. LR Bishnoi lalongkum ukongsan ha kani ke jingyalang. Laban keduru hang ni ba ka K9 unit kala doni ka benta ka bakongsan ba katanat pulit ke jela ha ka baya dei bat ke jing twat bat lap iki kam pentrim ha ke jela. Kaseng United Democratic Party UDP kathmu ban pelat ya kathup kerteng baningkong ki kertong hakah nyu tarik unai tung na kabenta ka election sya ka yang dorbar thauan house nam arajar arphulai habay kran bat kinong tho khubor hadin ka jingelang jong ka Central Executive Committee jong ka sengmen hakah sngi palei u president ka UDP ba met ba lingdo ulo ong ba ka seng kala dep ban thau ka election committee ka banrai ka jing ai ticket ya ki kertong ki babyang uba met ba ula pentip ba ki donro kumba nrengut ki MLA na ki bai pat ki sengsan perthei ki ba kwa ban penpau kerteng ki bala penti kena ban peneso no sya kaseng UDP hakini ki singi banwan kini ko khubor kawan chipina ka All India Radio Shillong kum shibenta jong ka jingrakhi azadi ka Amrit Mahotsav katanat investment and public asset management Dipam kalapen long ka jingelang halor kapang creating wealth through market kum kawai na ki jingelang haki nyo pusan tili kinong ba hakeleng kari kani ka jing sedang ketemu ban ajing tip ban pensilor bat penkup bori ki pat ba haki nyo pusan tili kinong ba hakeleng kari India halor ki jing bei tingka bat ban thau pisa kum jo ru kilat bale shim da ka sorkar ban penti kinai ka jing ki ka kam pisa tingka jong kinong shong shnong ha Meghalaya la penlong ikani ka jingelang ha IIM Shillong Sauli Kementeri Ketanat Plating ka kesorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman kalaydon bentalang hakani ka jingelang na ka Indian Institute of Science IISC Bengaluru bat umenteri kena Ketanat Plating ka Dr. Bhagwat Kishan Rao Karat ulai esim benta hakani ka jingelang na Vigyan Bhavan New Delhi.
Lapen long ka jingelang halor ka jingkenti ka jingwan tut pisah Meghalaya nen ka singi ha Pinewood Shillong ya ka balapen long da ka invest India ka badai ka National Investment Promotion and Felicitation Agency jong ka sarkar India rengkat ka jing snok tilang bat ka tanat plating ka sarkar Meghalaya. Kihe na ki bank bat ki shilam ajing syakri kalyang pisa tingka ki seng khai bat ki nong seng kam la jong ki la pensngau ki mat bayade bat ki jing kentiu ya ki jing wan tuet ki pisa bat ki we ki benta ki bayade bat ki jing yo ki scheme bat ki ram. U Vice President ka Invest India u Varun Sood ula ong ba ka jing don jong ki tanat bank nong kandong kalong ka bakong san bha. Ula ong ro ba ka jing Yeso ni jingya day jong ki bang bat kinong pendon kam ka day ke badan kam ban kemi benya bat kinong ai pisa ki day ru ban long ki besuk bat banya keren bat kloy banya rap haba ai kenu ke pisa shi kinong pendon kam ya ka bang. Hadin ke jing yok priang ki jing ujor na ki pat ba halor ki babun ki jing ut persha ya ki petrol pom bat ki jaka di umpenyang ke bor penyat district jong ke West Garo Hills kalatung da kekenhuan jurip ke balakli do extra assistant commissioner tura usal jagring G Momin haka hukum ke balpenmi ikan nyau terik menta ubenai u deputy commissioner ke West Garo Hills district usap nil tembe ula pentip balathaw ketika kenhuan kenang ban kemi benya ika jinglong jong ke umpenyang petrol bat diesel bat kiwi ki benta bayade bat ke petrol pump. Kinong shnong nakashnong pot jalay kilahap ban syukit iwe ibriu bapang haka ko di hadin baka surok kendaw ke bajangai lai kilometer nakashnong mau tau pada syakashnong pot jalay Southwest Khasi Hills District kala julor nakadaw ke jingjur palat ke jinghap slap hakini ki kendiat sngi. Kani ke jingja kala jah ke praterik menta upanai haka bagi bahayeng jing iwe inong pang nakashnong pot jalay kilahap ban syukit no haka jingkit ding kabalashnahi ban kit nera nong pang kanang ban poi sya mau tau pada bat ban lit. Dr. Syamau Kerwan. Katkum ke telong kubor lai thuru bakate ke surong sya kashnong pot jalain kashnong kabadan tang kumbalai pau teli kilong yeng lashna da kan nerkom ban nakaskim MGN REGS. Bat shoban penkut ya ke kubor sa sisin kimat bakongsan. Penbena ka Meghalaya Board of School Education ya ka result SSLC but HSSLC Arts penmi ka sarkar prengi ki kendon thamai na ka benta ka jing penmi ki advertisement hakal lengkari but penlong jingelang ka tanat investment and public asset management halor ban ajing tip penslor bat pen kubor ki pat ba halor ka jing baitingka ha IIM Shillong bat mentang la poish ka bakut jong ka kubor ka bawan sipi na ka All India Radio Shillong.